Presiden Kemigalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala uloong. Baka Congress kala yo iki kertong ki baklan na pen Ursula constituency, bat na nartiang constituency, ban penliam iki MLE kata yo uba Preston Tensong bari uba senyaw bahalang dhar haka election MLE House Nam Arjar Arpulai 11. Uloong bamaria yo iki kertong ki babiang ki pajpa ki lapai kmat biang syaka parti. Kumban syukudau, baka Congress kan penyang yakun daw ba Nehru Suting na pen Ursula constituency, persya yo ba Preston Tensong. Ke parti datang ke parti Kongres ke bapak iki grassroots. Kini i ba haba kipet ki leaders, kini pek ba nimde shu ban yok kandidat. For example, penurslah. Baro ki lapet, Andre mentan dawan kandidat baro ki ban pai yang ki grassroots. Kini i po nartiang. Kini pek ba Kongres Kamdon, Andre mentan yang good fight po nartiang ki grassroots ki lawan. Ki grassroots ki ne ki leaders ki pet haba ki pet ki leaders ting ki grassroots ki lek. Tang bala dingi yo ban substitute dan dingi yo leader biang ki ban pai biang ki tristom biang tan i de tang ka Kongres ba ki breu ki don ki senia ki breu ki don kata ka jing seo hun haba don haba Kongres hado grassroots level haba ngayai nanong kendong haba keling ki jakang i de tang ka Kongres ba ki breu ki led ki pet makna ki leaders ro andri ki grassroots ki ne ibai ar mlar ban haba la pet ki leaders te ka mlar ban len ki bai ar ki la ban ra bat ki katu ka ne Ndai babon hi majority hi ngatrai ki kam sio hun sio shania ki ban kam sio scam hi batri bat Kongres bat ki ki parti baro arlang ni baro arang ki don ki lado ka tang ka seng ro lado ubru don to kumolong mentang ngatrai ka kam ka jing shania ka kam klein ha ka seng namar ba lapidon ka seng ka nongrim ki ideology ki babiang kum ka Kongres ka bala ai ka state ka Kongres bala ai ka sexual ka Kongres ka ai infrastructure ki education institutions ki babon ki hospital ki ba biang anatrai kini ki bru ki perkat ya kataro tumut ke parti ro ka don hi te ki nong ele ring hep ai ka kamram jongi pat ban ai ki bru ki ba biang natrai ga jingom jong pi kam long kam babon kan kumagalong ta ban bon kan bon ki barung bani ki ba mi ada grassroots level haki leaders ke de ba piom ki la mi ndai ki leaders te pila I kumba ka kenete kimi na Kongres ki le chitren mun ki klem ne atren mun ki pet biang na trinmun ki le chapo UDP ki pet na UDP ki le NPP don balik BJP ro ta ka jingle ke jing pet ka de no NPP UDP bat ki ke jingle kam de tang po Kongres bat ki parti ro ke don bat ka kata ba piom kata ni cruise ngi long ki meeting ni ro ngi examine haba kimi ke ka daw ba kimi ndai bo ni ki jingmi ke de jing sa thiet haba ngi pe ba marbele yang jing sa thiet kini ki parti ki la approach bat kini ki bodon hengi mentaro but example wat kini ki sitting MDC sitting MLA jongi cruise ki wan singing ai kata te kata try ke we ke jing ki leader ku ba oi pi ki la ban thiet ndai ki voters te ka kham te ngam do jing kermen re bat ka jing ya keren ke jing ya pelu jumut bat ki leaders jongi na kapor ni perkat ya kataro ni ong kam ong ba ula pet ni ju perkat ni ban substitute ni perkat no komen pene ki badon ro